Kamairang Civil Subdivision, kabala Kelalong, kum ka headquarter jong ka district Thymmai, ka East and West Khasi Hills District. Kapajangay kum ba 10 kilometer na kanong ba Shillong, bat 10 kilometer AA na nong Stang. Haringkat ka Jingdon, jong ka National Highway Shispa Rio, ka donru ya ka yaw ba ya dilang, ka bajutip kerteng, kum ka yaw lang sti. Kayaw lang sti, kaday kayaw kabawan baar, habay nujor ba kayaw do ha Shillong, bat kaday ru kayaw, kabala ay jing mentoy bahay yakipat ba nong Shong Snong, jong kathan baro kaway, kamtam banyo banya kayi markelyang, bat ki para Khasi. Hakani kasngi nakelyang unong tho Khubor, ulayo banya kendu, ya usorda jong kasnong pendeng yong, uba bornat yong, uba layat hu ba yakani kayaw, lasdang ningkong, dakakur lingdo mar Shillong, ha kabala don kataka ya wanwir lingdo maram, bat mabut lingdo maram, kibalawan man Shong Snong ha pendeng yong, nakahima maharam. To mabut sing pelong ya ka jingisat mesti hang tai po ka dong sire budak jaka pelong jingisat mesti nak po sapor pelong saka kanya kriam teleba jingisat mesti skip tak jingisat mesti i buon ba lanang buon lanang ya lang kitaki nong ya sat mesti jadi nak takadaw kila jer keteng nak lang mesti nak daw jinja buon ba jong kitaki nong ya sat mesti teleba jong tak jingisat mesti skip bade ki sedang pelong ya Jinya di thiet sedang bertolong ya kayu hat. Hadien katu kat nipor, lamni kajing ya penbej, baan penyat no ya kayu, daw siem kahima nong klau. Namar amla ban penyat yau daki riu pat ba. Imat ki batai ka malak bende hapor jong jinglong siem raja kinesing. Malah Snem khat khandai spa iwei lene ar ki kriya ha kene kejaka. Pakene kejaka kadai kamdi ke Jaka jong siem, kadai ke Jaka jong ki kurs siem nang thina po monai. Ti ya kayo la pelong ha kadai ke Jaka. Ha ka ba ke Jaka kadai jong kurs siem na ya ka jipnya ya kayo punya ke siem. Snem fra pho kli untuk ha por balong acting siem ba irat manik siem lai penbaik no ba tu kitra Jaka tu ba ka hima kan siu no ya kani ka khendau ke siap. Thì đến lúc tak por bak hima kala thiet no bak ni khandong kam dai su ke jong kurs nei kala dei ka nong kati jong ka hima nong kla Ya kani kayaw, wat la ka don hapo ka jing penyat usiem hima nong klau, ka snong pendeng yong, ka don la ka jong ka bynta, ban pej ban jungo, bat ban perking, yaki bar Jylla, ban wan Shong yaw, hakani ka Jaka. Kane kayo kam khang inu ban wan Shong yo kum awi pi mane lai no tang ki bar sala te hadu menta bu buon ba ki nong Shong yo song hat ki ban ne na sidu ki than lai lengkot ki than panusla nang ta kini ki than khap nong stoin kini ki than patar khma kini ki area than nong thleu ter na do na mo ngap yur ki wan ban Shong yo song hat chang ni ka chaka Ya ka jingtai ba Thymmai, la tingka da ka Ministry of Donor, lingba ka NEC, kabala ajing mud daw siem, ya menteri ka Donor, Ujitendra Singh, kum kadak bansa kan mau, ya ki klawat kari na ka ni kathan. Ha ka jing man jungo jong house Snem 1000 kan rio. Ha ka tu por ki ekran ki ong ba ya ni ka yo nisna ha ki lai banta mo phase 1 phase 2 phase 3 ti kan ni ka banta ka banta ka tang dei ka phase 1 mo phase 1 ti nga lambakla ka sanction ni kan ni ka yo kalong kumba khalai kolor siteng ai adu mata ti kuma kalong mata ki jingtrai kala ya sai kala biang dong ni dong sakatu kan ni ki ba pala ban biang ti den nak takada pala ban pli kan ni ka yo ti bubun ki ba jingi ki dang song saktu ki yo ka barem ni ha kan ki yo bat mai kelam pala ban benar kam ni ban pli uba bornat yong ulai thuru ba ka jing ai dukan hakani ka Jaka ka deling ba im bat an penbiang Jaka Shong ya baro ki baju Shong yo hakani ka Jaka mar haka por ba ki wan ban tho nambar ki na ka jamyo
Ki Hadien la beli kata ga yo Thymmai kata lo kat kitu ki bala ban kitu bala lil pa ki yo ki la ban rumah saya yo Thymmai. กำหนดพีบ่มปัดเลียดพิมพ์ละอะไรแบบนี้ Lada subuh mentah lada subuh kita ki bala liat em laya ban rum tu lada ki la pam nak ki sem ko ki ban rum kat kum kitu ki nampa. ที่อะไรก็จึงเซียวกับเพร์เนี่ยกับคำรันกับตัดเนี่ยอะไรสบุอยากเห็นแบบกันกับมันต่าง Jeng siu ang tai. Tiap na lada kita try sem dan kan siu. เราได้ยินที่ตรายเซมกันเซียวมาพี่เซียวเนี่ยพี่ได้ตรายจุลจง Ini takkan itu dia sem jeng me ngata ngawai. มาพี่ช่วย Ngana ime ngamai ke ngasusong haki we ngane sang para. Lai thu ba kani ka jingtai kandon ya ka parking lot kidukan ren ka hall na ka benta ki program ka bank ATM ki restaurant bat ki wei ka ban sapli no shen hakini ki khindiat banai